Ka Khasi Students Union KSU ka la dawa na ka sorkar MDA ba la ïalam da u Myntri Rangbah Conrad K Sangma ba kan mynjur ïa ka resolution kaba ar ban pynbor ïa ka sorkar pdeng ba kan pyntreikam noh mardor ïa ka Inner Line Permit ILP ha Meghalaya. Ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang General Executive Council CEC kaba la long ha North Eastern Hill University NEHU ha ka 24 tarik Kyllalyngkot. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïalang, u President ka KSU u samla Lambokstar Marngar u la pynpaw ka jingsngew bynñiaw halor ka jingbym don ïa ki lad jingïada kiba khlaiñ ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep ki briew kiba nabar da kaba ong, ngi la ïakren ïa ki jingeh ha kaba ïadei bad ka jingshngaiñ bad ngi sngewsih ba ngi dang duna ïa ki lad jingïada kiba biang ban ai jingïada ïa ki trai ri trai muluk na ka jingwan buhai shnong jong ki briew kiba nabar bad ki mynder ri. U la kdew ba ka sorkar ka la buh ïa ka khyrdop talasi ïa ka rung ka mih ha Umling Ri Bhoi District hapoh ka aiñ Meghalaya Residents Safety and Security Act MRSSA, hynrei ka la shah khyrdop noh. Halor ka jingpynslem jong ka sorkar pdeng ban pyntreikam ïa ka ILP, u samla Lambokstar u la ong, ngi ïeng skhem ha ka nongrim ba ka sorkar India ka dei ban pyntreikam ïa ka ILP katkum ka resolution ba la mynjur lang da baroh ki 60 ngut ki MLA hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla. U la bynrap lada ka sorkar pdeng kan dang bteng ban pynslem, ka sorkar jylla ka dei ban pyrkhat ban mynjur noh sa kawei ka resolution ban lah ban pyntreikam noh mardor. Halor ka jingtyrwa ban bsut ïa ki kyndon kiba ïasyriem kum ka ILP ha ka Immigration and Foreigners Act, u samla Lambokstar u la buh jingkylli da kaba ong, lada ïa ka ILP lah ban pyntreikam ha kiwei pat ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi, balei ban pyntreikam ïa ki aiñ kiba ïasyriem ïa ka ILP hapoh Meghalaya. U la dawa ban pyntreikam da ka ILP kaba pura da kaba ong, ka sorkar pdeng ka long kaba kloi ban ai jingmynjur ïa ka ILP ha kiwei pat ki jylla, te balei kam lah ban ai lang ha Meghalaya. Haba jubab ïa ka jingkren jong u Myntri Rangbah ka jylla, u President ka KSU u la ong, ngi donkam ïa ka jingshai halor ka jingtyrwa kaba u Myntri Rangbah u la pynpaw. Ngim lah ban kynthoh khlem ki jingtip ba bniah. Ka CEC kan sa shong jingïalang ban shim ïa ki sienjam kiba bud da ka jingthmu ban pynbor ïa ka sorkar ba kan wanrah ïa ki aiñ kiba khlaiñ ban ïada ïa ki trai muluk na ka jingwan rung kyrthep ki briew kiba nabar bad ki mynder ri shapoh ka jylla, ong u nongïalam ka KSU haba bynrap. Ngi hap ban shim ïa ka jingmynjur lang jong baroh ki dkhot bad ka CEC kan sa shong jingïalang shen ban ïakren halor ki sienjam kiba ngin leh halor ki jingdawa ba sahteng. Halor ka jingpynïasoh ïa ka jingtih dewïong bad ka jingwan rung ki briew kiba nabar u la ong, ngi la pynleit jingmut ha ka MRSSA bad ban leh ei ei halor ka jingbym don ki lad pyrkhing ïa ka jingwan rung ki briew kiba nabar. Ka kam tih dewïong ka dei la ka jong ka mat. Ka jingpulom jong ka sorkar ban pyntreikam pura ïa ka MRSSA bad ka jingwanrah ïa ka amendment kaba kyllaiñ ka dei ka jingbakla kaba khraw. Ha kaba ïadei bad ka kam ïakajia pud hapdeng ki jylla, une u nongïalam ka KSU u la ong, ka sorkar jylla ka dei ban shim ïa ki sienjam ban pynbeit ïa kane ka jingeh, haba ai nuksa halor ka jingmih jong ka jingïakynad ha ka shnong Lapangap ha West Jaintia Hills. U la maham ba lada kum kine ki jingjia kin wan jia biang, ka KSU kan shim ïa ki sienjam ban leh ei ei halor ka jingshah thombor jong ki briew kiba shong ba sah ha ki jaka khappud bad ka Assam. Ka KSU ka la bthah ruh ïa ki unit ba kin long kiba peit pyrman bad ban maham ïa ki trai shnong pyrshah ïa ka jingïarap ban pynrung ïa ki mynder ri. Ki dkhot ki la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingbym long shai ha ka liang ka thungkam thungjam ha MPSC bad DSC bad ka CEC kan sa ïakren ïa ki jingai jingmut ban leh ei ei halor ïa ka kam bamsap. Ha kaba ïadei bad ka samoi treikam jong ki nongïalam ka KSU ba mynta, u President u la ong, ngin sa don kawei pat ka jingïalang CEC ban ïakren ïa kane ka kam bad ngim lah ban pynpaw ei ei halor kane ïa mynta. Jinglang jong ka seng kmie baroh kawei ïa ka General Council ka seng. Ka jurlong hi man na ka por sha por ngi donkam jingmut jingmut ha ka. Ba nyngkong ngi lum lang ki shnong treikam bapher bapher mynta sngi ban sngap ban sngew ïa ki issue bapher bapher ba don ha ki district bapher bapher. Ban ïatai ïa ki issue ba ktah ïa ha ka jylla baroh kawei, khamtam ba ktah ha ka jaitbynriew rit. Kawei ka mat kaba ki pynsngew ki nongïalam na ki shnong treikam bapher bapher mynta sngi ka long ïa ud beit shaphang kata ka jingbym khuid ka thungkam thungjam. La ka long ka MPSC, la ka long ka TSC level. Kum ka seng, ngi la ïohi jong ki khmat, ngi la ïa pyrshang na ka por sha por ban pynbha kumno pynkhuid ïa kata ka thungkam thungjam hapoh ka jylla jong ngi. Te na liang CEC ha kine ki sngi ban wan ngi sa shong ban pyrkhat sniew bha, ban ïa lum thup ïa ki jingai jingmut jong ki dkhot bapher bapher, ban ngin pyrkhat kham bha ïa kane ka kam. Kumjuh ruh ba ngin ïoh ïa pynwandur khnang ba kumba thrang bad kum angnud ki samla pule ka long ba ka dei ban don ka jingkhuid jingsuba ka thungkam thungjam. Namar kum pynsngew ki nongïalam district bapher bapher ki ong ba kam dei kata jersey ba tang hapoh MPSC, hynrei ka jersey shyrkhei shuwa ka don wat TSC. Kine ki pynlong artatien ïa ki samla wat kam wat jam ïa ki sngi, pynsngew ki ud, dei na ka liang ka seng ngi sa shong pyrkhat bha bad ïa ki lad lynti ban pynthymmai shuh khnang ba ban wanrah pat shisien ïa ka jingshaniah rukom thungkam thungjam hapoh ka jylla. Thymmai shuh ha ka dorbar jong ka KSU na ka por ba ju ïatai na por sha por. Ngi ïakren shaphang ka jingshong shngaiñ, ngi ïakren shaphang ka jinglong ryntih hapoh jong ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long haduh mynta ngim pat don kita ki aiñ kynhun kiban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi ïakren da pynkynmaw ki dkhot ki ong ba khyndiat snem mynshuwa ka sorkar ka la plie ïa ka khyrdop te ka Umling, hynrei mynta ka la long ka jingjia. Kato ka dei ka aiñ kaba mih na kata ka MRSSA. Ki ïakren ruh shaphang ka ILP. Kum ka seng ngi la ïa ban ba ïeng ruh ka nongrim. Kumba ka sorkar ka la pass ka resolution kaba baroh 60 ngut ki la ïa mynjur ïa kata resolution ban pynsngew sorkar pyntreikam ka ILP hapoh jylla jong ngi, ngi ïeng skhem ïa kata. Lada kata sorkar India ka dang mynthi bad ka dang pule sah ïa kata ka resolution, ka sur ka mih ka long ba ka sorkar ka don ka mynsiem ba shynrang, ka ban pass biang sa kawei pat ka resolution namar ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla jong ngi. Na ka liang ka seng ngi sa shong pyrkhat sniew bha kum ka CEC ïa ki sngi ban wan, ïa ki lad sienjam ki hap ban shim nangne shakhmat ban pynbor ka sorkar ba ki aiñ ki kanun ki ban pynkloi ban ïada ïa jingruh ka thep ki mynder ri bad ki bar jylla shapoh ka jylla ka jong ngi. Ka jingkut jingnam jong ki samla khamtam ki nongïalam jong ki CEC ba shong khappud ka long ba ka jingeh ka ïakynduh na ka por sha por. Ka jingpynsngew ka long ba ka sorkar ka dei ba hap ban shim khia. Phi dang mynshem snem kaei ba la jia hapoh Lapangap. Haba tang ban lum ki jingthung jingtep kim ïoh shuh, hynrei kaei ba ngi kwah ban phah khubor sorkar ka long ba lada kine ki dang ïa teng bad dang ïa jia ban mih biang na ka por sha por, na ka liang ki dkhot bad ki nongïalam jong ka seng ba la shim ïa ka rai mynta sngi ha kylleng ki briew Tirap Long ki hap ban shim da ka long da kiwei pat ki lad lynti kumno ban jubab kylla ïa jingshah pynthyrha jong ki khyrdop ba snam jong ngi kiba shong nthi hapoh khappud. Wat tang ïa ka MRSSA ba la dei ka aiñ 2016 ruh ka sorkar ka la leh pyn jaka. Sa kata lei kata ong ILP lait ngi ruh ym tip ka ILP lait ba kumno kata. Hynrei nga sngewbha ban ong lada ïa ka ILP lah pyntreikam ha kawei pat ka jylla, balei kwah pyntreikam ta ILP lait hapoh ka jylla jong ngi? Pyntreikam beit ka ILP ka long stur sdur beit. Te balei ka sorkar India ong ba sha kawei jylla ka pdiang ka ILP katba ka jylla jong ngi ka pdiang ka ILP? Nga sngew kine ki jylla ki jubab mon la ka long jong ka sorkar jylla ne sorkar India. Tang ma ki ki lah ban jubab, hynrei na ka liang ngi jong ka seng ngi ïeng ka nongrim ba ka sorkar ka pyntreikam ka ILP khamtam katba pat ïoh ILP ruh ka dei ban pyntreikam bad kine MRSSA khnang ba wanrah jingïada ïa jingruh thep ki briew shabar shapoh ka jylla. Kumno ong ban shu pynpaw jingpyrshah? Pyrshah ïa ki. Kam ta ILP lait kaei kata? Haei u Tom Tri Rangbah pyni ta ka blueprint haba dei ta ILP lait? Ngi shu ïoh khubor to ngin shu hun ta kaei ba la thoh ta kaei kyndon ba thoh ILP lait. Hap ban shai shuwa ngin sa peit kein. La ka long kumno kata ka aiñ ba u Myntri u wanrah ong ba hap pyntreikam da kata ka aiñ hapoh ka jylla jong ngi. Phi ki jingpynbeit pud beit sam ngim pat sngewthuh sngewthaw. Ki don ta ki regional committee ngim pat i ban poi sha kano kaba long conclusion kaba kut. Hynrei na ka liang jong ka seng ki dkhot ki la shaniah da DC ba ngin ïai bud dien ba ngin ïai peit ngor khnang ba kan ym don kano ka jingsngewsih ïa ki paralok ba snam ba shong hapoh khappud bad khamtam ki ong ba khyndew ka shyiap kan ym syntuid sha kiwei pat. Ju jia na ka por sha por. Hynrei tang kawei kum ka kren nyngkong ba lada ka sorkar kam lah ban pynthikna ïa jingshong shngaiñ jong ki paralok ba snam, ki dkhot jong ka seng na kylleng Briew Tirap ki la rai, ka kawei ka jingrai ka long ba ngi hap pyrkhat thymmai nangne shakhmat. Kata lei ngin sngewphylla kumno? Teng teng shuwa jan election ki kren shaphang u pud u sam. La ka long kita ki party ba don hapoh ha liang synshar ne kiba don ha liang pyrshah ruh ki kren pud kren sam beit. Te ki wan ka bor ruh shu kut tang thaw komiti. Nga sngew ba la ki don kata ka jingmut kaba skhem ban ai kata ka jubab sha paidbah kumba ki kular nga sngew ka dei ka kamram sha ki ban leh. Ka long mynta kam dei shuh kita ki nongkhaïi ban khaïi mar, ki don ba khaïi mar ne ban pynpoi hapoh Bangladesh. Hynrei na khappud ki don kumba ong ki don ki briew jong ngi ban poi briew shane ka jylla jong ngi. Hynrei ngi la ka seng ngi la ai instruction, ngi la pynthah ïa kawei pa kawei shnat ka kam khamtam te ba don jong khappud ki long pynwang. Lada lap ba dei ki paralok parasnam jong ngi ruh ngim la seh ban hap ai jingsneng. Ong ban pynduh ne khun ban pyrshah ïa kine ki mynder ba rung ka jylla jong ngi kaba ki don ki jong ngi ki nang pynkharoi pat ïa kita ki mynder hapoh ka jylla jong ngi khamtam hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Hynrei ngi kyntu khamtam na liang ka KSU ngi kyntu ïa ki jaitbynriew sangeh syndon. Ka phim sangeh te kaei ban jia ngi kwah ban link shaphang kata ka tih dewïong bad ka issue mynder. Ngi kren ïa ka MRSA, ngi kren shaphang bad kumno ban ïada ïa kata jingwaru kyrthep ki briew nabar shapoh ka jylla jong ngi. Hynrei dewïong long la kawei ka subject, la ka long kawei ka topic. Hynrei ki kwah jong ngi ka long ba kane MRSA ruh ka dei ka jingleh khun jaka ïa sorkar. Jynda ka pyntreikam bok kan ïohi ta jingduna ta ka aiñ. Span ba ka. Hynrei kumba jia ka long pyntrei ïa ka aiñ ba pyntreikam ha. La pyrshang ba rah amen mih ki kyrdom kynram mih ki kitai ngi sngew ba ka dei ka jingbakla na ka liang jong ka sorkar. Kongsan ïa kita ki agenda. Hynrei kum ka seng kaba ju don hi ka lynti treikam. Man ka shisien ka lai snem ngi hap ban pynthymmai ki nongtreikam. Ka GEC mynta ka la rai ba ha ka taïew ba khatduh ne ka taïew ba nyngkong jong taïew ba khatduh jong u bnai ban wan, ka taïew nyngkong jong u bnai March ngi hap ban pynlong ïa ka jingjied ka thymmai jong ka CEC. Halor kata ka nongrim ba ngi sa lum ïa GEC mynta ruh ban sngap ban pan ka jingmynjur na baroh shi treikam ka seng. Ta ka daw hadien katto katne sngi ngin sa shong ka CEC bad ngin sa pyrkhat sngewbha ba kiei ki lad ki lynti ba ngin ïa pynbor ka sorkar ba ka dei ban leh ei ei ki mat kiba kum ka seng ka buh khmat jong sorkar. Kumba nga ong ba kan da sa don sa kawei ka CEC ngi hap ban shong pyrkhat. Kiba bun te ngin ym pat lah hi ban disclose ïa phi, nga tharai la dei ka por ngin sa batai kita ki pyrkhat. Ka seng hi ka don hi ka jingïa samoi treikam kin don hi ban shong kin don hi ban neh. Hynrei kumba nga ong ba ngi dang don sa kawei pat ka CEC ban ïakren. Te nga tharai ngan pat bha ban batai mynta ïa kata. Tharai ai lad shuwa ïa ka CEC ban sa shong sa pyrkhat sa ngi kham. KSU kam ju kyrduh nongïalam. Ka bun ki nongïalam. Ka KSU sa tang lai snem sa kynjoh mawmer ba san. Te halor kata nongrim ba KSU ka pynkha ki nongïalam ban pyntlun sha lynti treikam jong ka KSU namar ka shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew.